Ka Dorbar Shnong jong ka Chilliang Raij Jowai ha Ryngkat ka jingïatreilang pat ka Ophis jong ka Forest Department Wildlife Division Jowai ha ka jingïadon lang ruki khynnah skul jong ka Chilliang Raij Upper Primary School kumjuh ki nonghikai entah ka si ka laipu tarik Jymmang hajar pulai kila pynlong ya ka program bantung ding Tynrai ni ka Tree Plantation Drive ha ka ni ka sngi kila yo bantung Haduh shispa Tylli ki Tynrai Dieng ha ki jaka belatip kum ka Pohsnieñ Trepariat ha ki bynta jong ka Myntdu River ha ka ni ka Dieng Thung ding la don lang ru Waheh Shnong ka Shnong Chilliang Raij uma DHPD kinong tray ka Tnad claim wildlife bat ki wede ki bayashi mynta ha ka ni ka Dieng Thung ding I pledge to make all possible changes in my daily life to protect the environment. I also commit to continuously motivate my family, friends, and others about the importance of environmentally friendly habits. Environment to gawa kam do kata-kata UKB kamu nu sendong urika da gipor Neda wada jingle si yang gibru man no ga mariang naman ga jing tim yang ai pihi kini da naman ga kuwi naga man ineliang yang isya go man hadu kata-kata go man persen bahai wa kam gibru imani ha kan ga mariang ga bayram aw yang ini slakan apertai wa gibru hibun man ga kapor ga wa bagi siu pom gide nyu pun jot ga mariang da kawi penyo mem kata ke siang ki kata ka mindset yung ki wo kamon wo preserve the environment na kapor wa lemba ka ni contribution yung go khen le man no go wa naman ni ka kata ka won ka jing contribution go wa I de jing le yung igam ni naman ka pen yo ga pajba I partai ko go yo vote ki ni nuksa yung I hamta mi gi na school yung I gini go na ka Chilliang Raij Upper Lower Primary School.